Ka Section Partai Nationalist Congress Party NCP kala kentak jur ya ka Liangpyrshah parlimen kebala kentaj ban pas ya ka bil ban ai bha ya ki Kynthei ha ka Lok Sabha bat ha assembly jong ki jilla. National Youth President ke NCP Udhiraj Sharma bakren hasilong hak si sajan ulong baka jing kentaj ka Liangpyrshah ban pediang ban pas ya ka ni ka bil ka pen I ba kim kwa bat kim pediang ban Pynkup bor ya ki Kynthei ha kari. Ulang baka NCP ka pediang baka kwa ban Pynkup bor ki Kynthei Henry kitu ki parti badon hak Liangpyrshah kila kentaj ya ka burom jong ki Kynthei bat kila pen I ya ka dur basisya syak partai hak bagi keren le men le kumba ej bat kwa ban Pynkup bor ki Kynthei Henry ka kampat ka keren da kumba ipat la pen kedau ba kani ka bir ka syarem ha parlimen ban yo a na kalai benta ka jing bun pai ban penlong a nya ka hak ba ki bakresian ki don tang aspa kenai pu prangut kat ba ki bapasya ki don aspa lai phungun ka jing thu ka ni ka bil ka long ban mang bha lai phlai persen ya ki Kynthei ban long nang thau a nya Lok Sabha bat hadol ba thau a nya assembly ha ki jila bat union territories ha ka ri ha ka ni ka bil la terwa ban penbun ya ki jing don ki MP ha Lok Sabha na ka san spa so phlai ngut sya ka praspa khat ndungut bat ban penwandur thma ya ki parliamentary constituency nei la sya rem no na ka jing bom kersian ka Liangpyrshah kani ka mot ba wat la ka parliament ka pas ne menjul ya ni ka an ka tip kum ka Shispa Hanreu Constitutional Amendment Act ni Nari Shakti Bandan Adinayam aja pulai Henry kajing pentri kampat kedang sakut. The women bill, which was rejected by the opposition, I want to criticize them. They have not reject this bill. They have rejected the women empowerment. They have rejected the respect of women, and we strongly criticize them that beyond politics they should support this bill. They have shown their real face to the people that they talk about women empowerment, but when it comes to support them in a real manner, they have opposed this. So NCP always stands with women empowerment. NCP always give respect, utmost respect to women of this country, and by opposing this bill, opposition has exposed to the country. Thank you. Thank you.